Te ka jingthaw dur, ka jingthaw dar ban ong ba ki dei ki blei ka long ka bym lah ban pdiang, namar ka ktien jong U Blei ka ong U Blei u long u mynsiem. Ka dei kita kiba mane U Blei kin mane u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Lada U Blei u long u mynsiem, kumno ngin thaw dur ïa uta u mynsiem? Kam long kaba lah ban thaw dur ïa u mynsiem. Dei, ta ka daw klet noh ïa ki dur ki dar ba phi i, ki dur Jisu, ba ngi ong ki dur Jisu. Dei, ki statue bapher bapher klet noh ki dur, kim dei ki blei. Dei lei lei kim dei ki blei. Nga ngeit ki nongthaw dur thaw dar ki dur ruh ha ka jingmut kaba nyngkong hi kim mut ban ong ba ki dei ki blei. Ki ong ki dei tang kita ki jingpynpaw, dei kita ki ban shu represent ïa U Blei. Dei ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki briew pat teng teng, pynlong ki ba kin mane bakla noh. Dei, ma phi la ju i dei kumno ki mane noh ïa kita ki dur ki dar ha ka jaka ban mane ïa U Blei uba shisha. Te ngim lah ban thaw dur thaw dar ïa U Blei ha kano kano ka rukom. Bad ym don mano mano ba lah ïohi ïa U Jisu ban shon dur, ban ong U Jisu u long ha kano ka dur. Dei. Ym don mano mano ba lah ban i kata. Te ka rukom leh, ka rukom im ka jong nga bad phi ka donkam ha ban long ka nuksa na kiwei ba kin bud ïa ka nuksa ka jong ngi. Ha ka jaka ba kin dei ki idol ba ki khun kin bud, kin maw kin dei ma ngi ki role model ba ki kin bud. Ta ka daw hangne u, ha kata, ta ka daw hangne u, ha kane ka kitab Exodus u ong ba lada kano kano ka jaitbynriew kaba isih ïa nga, dei, ka jingtim ka jong U Blei kan wan ha ka pateng kaba lai kaba saw ruh. Dei, kino kino pat kiba ïeit ïa nga, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ki pateng kiba lai kiba saw. Ba kumta ter ka mut U Blei u ñiewkor ïa kata ka jingïeit ka jong ngi, ka jingbuh ka jong ngi ïa U Blei ha khmat ban ïa kiei kiei. Ma kata U Blei jong ngi u la ong ba phin ym lah ban thaw blei thaw. Ym lah ban thaw blei thaw namar ka ktien jong U Blei ka khang ïa kane ka jingmane blei thaw. Phi pule Nyngkong Chronicle lynnong ba 16, 25, 26. Ha ka Testament Thymmai, Nyngkong Korinth 10, 20, u kren shaphang ka jingdonkam ban kiar noh na ki jingmane blei thaw la ha kano kano rukom. Namar U Blei jong ngi u dei U Blei u bym kwah ïa ngi ba ngin ïaid lyndet noh na u, namar u dei U Blei uba thut shen, ong ka ktien jong U Blei. Te u briew ha kine ki sngi u sdang ban mane ïa ki blei kiba ki pyrshang ban thaw hi da lade. Dei, pyrshang ban mane ban thaw hi da lade kita ki blei ki jong ki. Te kine ki blei ki lah ban long ha ki rukom bapher bapher. Ki pule kitab Salm hangne ka kren, ka Salm 135 ka ong, ki dur blei jong ki jaitbynriew ki long ka rupa bad ka ksiar. Ka kam ki kti ki briew, ki don ki shyntur, hynrei kim kren, ki khmat ki don, hynrei kim ïohi, ki don ki shkor, hynrei kim ïohsngew, lymne kim don mynsiem ha ki shyntur. Kita kiba thaw ïa ki kin long ha ki, bad uwei pa uwei ruh uba shaniah ha ki. Ki blei thaw ki long kita. Ki don ka khmat kim lah ban ïohi, ki don ka shkor kim lah ban ïohsngew, ki don ki shyntur kim don ka mynsiem. Dei, kita ki dei ki blei thaw. Kita ki dei ki blei thaw. Bad kumjuh ruh, U Blei u ong kita kiba thaw ïa ki kin long kum ki, bad uwei pa uwei baroh uba shaniah ha kiba kum kita. Te ym lah ban thaw dur ïa U Blei da lei lei ruh em, naba U Blei u long mynsiem. Bad kano kano kaba lah, kano kano ka lah ban long ka blei thaw ha ka jingim ka jong ngi, shisien ba ka la shim noh ïa ka jaka ka jong U Blei, bad kiba lyndet noh ïa U Blei, kiba shakri pat ïa kiwei pat blei. Te namar kata ka daw, kumba nga ong mynne, ka don ka jingïadei hapdeng ka jinglong bymman jong ka dohnud jong u briew bad ka jingmane blei thaw, kumba u Paul u ong ha ka shithi sha ki nong Rom, lynnong ba nyngkong, u ong balei ki briew ki poi ban mane blei thaw, ka dei namar haba ki la lyndet noh ïa u nongthaw, ha ka jaka ba kin mane ïa u nongthaw, ki mane pynban ïa ki objects kiba U Blei u la thaw ha kane ka sla jong ka pyrthei. Te ha kitab Leviticus lynnong ba 19, ka dkhot ba 4 u ong, wat phai noh ha ki blei thaw, bad wat thaw ïa phi ïa ki blei ba la saiñ, nga long U Trai U Blei jong phi. Wat lyndet noh. Katto katne ki dkhot na ka ktien jong U Blei kiba maham shaphang ka jingmane blei thaw haduh kine ki sngi ba mynta. Ha ka Nyngkong Korinth ka lynnong ba 10 ka dkhot ba 7 u ong, lymne wat long phi kiba ki nongmane blei thaw, kum kiba na kita ba la thoh, u paidbah u la shong ban u ïabam ïadih bad u ïeng joit ban ïalehkai. Wat long phi ki nongmane blei thaw. Ka jingïabam ïadih, ka jingïabam ïadih buaid, ka jingïaleh tamasa, ki jingpynbyrngia, baroh ki lah ban long ki dak ki shin jong ka jingmane blei thaw. Nyngkong Korinth lynnong ba 10, dkhot ba 14 ruh ka ong, naba kumta ko hep ba ïeit, lane ko para bangeit ba ïeit jong nga, to phet ïap noh na kaba mane blei thaw. Nyngkong Ïoannis lynnong ba 5, ka dkhot ba 21 ka ong, ko ki khun hep, to phin da sumar ïa lade na kita ki blei thaw. Sumar ïa lade na kita ki blei thaw. Mo ong mynne dei ka jingmane blei thaw kam dei than ba ki mane tang ïa ka dur ka dar ba la paw ka dur jong ka dur. Dei ka jingoh shrong bapher bapher, ki dur ki dar, dei ka dei ruh ha ka dohnud ka jong ngi. Namar kata ong kiar noh na kiba kum kita ki jingmane blei thaw. Kolosai 3:5 ong, namar kata to phin pynïap turang ïa ki dkhot jong phi kiba ka khyndew, pynïap noh ïa ki dkhot jong phi kiba khyndew, kaba klim, ka jingbymkhuid, ka jingïaid shukor, ka jingkwah basniew bad ka jingkwah lalot, kaba long ka jingmane blei thaw. U Apostol Paul sha Kolosai u pynïaryngkat ïa ka jingmane blei thaw bad kiei kiei kiba ïadei bad ka jingim kaba kynja doh, kaba jingleh jong ka doh, ka jingkwah brai jong ka doh, ka jingbymkhuid, ka jingïaid shikar, ka jingklim, ka jingkwah lalot bad kumta ter ter. Isaïah ka lynnong ba 45, ka dkhot ba 20 ong, to ïalum lang bad to wan, to ïawan hajan, to ïawan hajan la ha ngi, phi kiba ïoh lait na ki jaitbynriew, kim don ka jingtip ba rah ïa u dieng blei thaw jong ki, bad kiba kwah ba U Blei bym lah, bad kiba bym bud ïa U Blei uba lah ban pynim. Deuteronomi ka lynnong ba 32, 21 ka ong, ki la kynshuiñ ïa nga da kaban pynlong blei, da ki bym long blei, ki la pynbitar ïa nga da ki jingthala ka jong ki. U Blei u ong ïa ki khun Israel, da kaba ki mane blei thaw, pynlong ïa U Blei ba un long, un pynbitar ïa U Blei, bad kumjuh ruh un pynlong ïa U Blei ba un long, un thut shen noh na ki jingleh ka jong ki. Namar kata ka jingmane blei thaw ha kine ki sngi ka lah ban long ha kino kino ki rukom, kaba lehse ngin ong ngim ju mane blei thaw, ngim ju leit ban dem ha kano kano ka temple jong ki blei thaw, lane ngim ñiew ïa ki ba ki long ki blei. Hynrei lehse ka don kawei pat ka rukom ïoh kumba ngi mane ïa ki blei thaw ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata to ngin long kiba husiar kumno ngi pynlut ïa ka por ka jong ngi. Ngin long kiba husiar kumno ba ngin pynlut ïa ki jingdon ki jingem ka jong ngi. Ngin long kiba husiar kumno ïoh kaei kaei ka don ka jingmlien kaba ha ngi kaba ngim shu lah lait. Dei, ngim shu lah khlem im kum kata, ïoh ka la long noh ka jingmane ïa kaba kum kita. Te kaba kongsan ka long ka jingpynleit jingmut ka jong ngi kaba tang sha U Blei. Bad ha kata ka jingpynleit ka jong ngi kaba tang sha U Blei, wat ai ba kano kano ruh kan distract noh ïa kata ka bynta. Wat ai ba kano kano ruh kan shim noh ïa kata ka bynta jong ka jingpynleit jingmut jong ngi. Namar ba kita kiba mane blei thaw ki dei kita kiba shaniah ha kita ki blei thaw jong ki, lane kiba pynleit jingmut ha kita ki blei thaw ki jong ki. Te kynmaw, U Blei u la ai ngi ka jingstad, u la ai ngi ka jingshemphang, u ai ngi ka shkor kaba ngi ïohsngew, u ai ngi ki khmat ba ngin ïohi, u ai ngi ka jingstad jingshemphang ba ngi lah ban pule, u ai ngi ruh ka ktien ka jong U Blei kaba hikai ïa nga bad ïa phi ba ka jingbymman ha ki kynjap, ha kiei kiei baroh, ha ka jingim ha ka pyrthei ka dei beit ka jinglyndet noh ban ithuh ïa U Blei uba im, U Blei uba shisha. Namar haba ngi thew shaphang jong ka jingsniew ka pyrthei, haba ngi thew ïa ka standard jong ka pyrthei ha ka rukom im baroh ki liang, dei, la ngi kren shaphang ka aiñ ha ka shnong ka thaw, la ngi kren ha ka aiñ ha ka, ba ngi ong ha ka akor ka burom, la ngi kren ha kano kano ka bynta ruh, ka ktien jong U Blei ka dei ma ka ka jingthew kaba biang. Ktien jong U Blei ka dei ma ka, ka dei ka jingthew kaba biang. Namar kata ngi kum ki bangeit, to ngin ïa pynleit jingmut, to ngin ïa kynmaw ba ki blei thaw ki lah ban long ha kano kano rukom ha ka jingim ka jong ngi. Bad wat ai lad ba kita ki blei thaw, kita kiba ïaleh pyrshah ïa ka jingngeit jong ngi ha U Blei ban pynleit jingmut, kin tuh noh ïa kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei uba shisha, bad U Blei uba im. Bad weng noh ïa kita ki blei thaw kiba don ha ka dohnud jong ngi, khnang ba U Blei un shem sngewbha na ka jingim ka jong ngi kaba ngi im man la ka sngi. Te U Blei un ïoh ïa ka burom na kane ka ktien ka jong u. Ai ba ngin kynmaw ïa kaei ba U Blei u ong, men ym thaw blei thaw ïa lade. Ngin pynlong ba une U Blei uba ngi shakri, ai ka pyrthei kan tip ba ym don shuh kiwei ki blei nalor jong u, bad U Blei u sngewbha tang kita hi kiba pynleit jingmut tang sha u. Na ka bynta ka burom jong U Blei, U Blei kyrkhu mynta ka dei ka khubor. ai ngin buh ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngin lah ban pynsngewbha beit tang ïa u, ba ngin plie jingmut beit tang ha u, bad ngin ïathuh sha ka pyrthei ruh ba U Blei jong ngi u dei U Blei kumba u la ong ha ka hukum ka jong u, men ym ïoh kiwei blei nalor jong nga. Amen.